Teng teng ha kine ki sngi kiba mynta namar ka jingthok than, namar ka jingbymhok jong ka jingthew ba kynja pyrthei, ka pynlong ïa ki briew ban ïa im ha ka jingim kaba sngewhok tang ha ka pyrthei tang marwei shimet. Namar ka jingthew ba kynja pyrthei ka la matlah noh. Balei ka long kumne? Ki briew kim salia ban tuh, kim salia ban pynïap briew, kim salia ban ïathombor, ban bat bor, ban leh bor. Ka wanrah ka jingbym shngaiñ ïa ki samla, ki longkmie longkpa. Namar balei? Namar kane baroh ka dei namar ka jingmatlah, ka jingthew ba kynja pyrthei ha ka jingim u briew. Kynmaw mynta haba bishar ïano ïano. Lada nga nga pynïap briew, nga pynïap ïano ïano, nga tuh, nga bat bor, nga poi ha ka ïing bishar. La thew ïa nga ha kata da jur ryngkat ka spah bad ka hok jong nga kan ym ïeng, hynrei ka pop jong nga ka ïeng. Na kata ka daw ba bun sien ki nongkam sniew ki ïaid kylluid khlem jingshah khang namar ba matlah ka jingthew ba kynja pyrthei. Ka aiñ kam kem ïa kiba don bor, ka kem tang ïa rit ki ria, ka kem tang ïa kiba tlot kiba swai, ïa u heh u haiñ kam ithuh. Hynrei ha kane ka janmiet ngan ong, lada ka aiñ kam thew ïa kita, kynmaw ba ngin ym lah lait na ka jingthew jong U Blei. Uei uba lah ban lait na ka jingthew jong U Blei ha kane ka janmiet? Ngin ym lah ban